Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka long ka khubor kaba kyndit bad kaba pynsngewsih ym tang ïa ki khun ki hajar kiba hap hapoh ka Raid Nongtung, Ri Bhoi District. Ba ka jingkhlad ba kyndit jong u Paiem Miwel Shadap, uba dei u Syiem jong ka Raid Nongtung kaba hap hapoh ka Hima Khyrim, ka la pynkyndit ruh ïa kiba bun balang ha Ri Bhoi District bad ha ka jylla hi baroh kawei, namar ba u dei u Syiem Raid uba ju kren na ka bynta ban ïakhun ïa u pud u sam uba tikna hapoh ka Raid Nongtung kaba don markhap bad ka jylla Assam. U Paiem Miwel Shadap u la khlad noh ha ka 18 tarik u Naitung 2023 ha ka por 9 baje 'em mynstep ha ïing sah jong u ha ka shnong Umpowin Pdeng, Ri Bhoi District, hadien ba ka jingpang jingshitom ka la ban la kumba katto katne por. Kum ban shu pynkynmaw, u Paiem Miwel Shadap u dei uba ju kren ïa ki jingeh jong ki paidbah kiba sah ha ki shnong khappud kiba hap hapoh ka Raid Nongtung Block 2 bad uba la ju pan ïa ka jingïada ba kyrpang na ka sorkar Meghalaya halor ka jingshah pyndik jong ki paid khappud bad khamtam ban ïada ïa u pud u sam ka Raid Nongtung uba hap hapoh ka jylla Meghalaya. Katkum ka jingïoh jingtip, ki bahaïing hasem bad ki khun ki kti jong u kin tep don burom ïa ka met ba dang sah jong u ha ka 20 tarik u Naitung 2023 ha ka por 11 shiteng mynstep ha u lum jingtep jong ka Balang Presbyterian ha ka shnong Umpowin.